khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongñiah kali kamai bosaw ha nongbah Shillong, ha ka jingïakren bad u Nongsaiñ Hima, ki la pynsngew ïa ka jingeh kaba khraw lada ka sorkar ka ai odd bad even number ïa ki ban kamai. Bad kan ktah shibun ruh ïa ki namar baroh shi katta ki la ïaishah na kane ka jingkhang dam bad ka la hiar ruh ka kamai kajih. Na ka liang jong ki, ki la pynpaw bad kyrpad ïa ka sorkar ban peit bniah bha, ban ai lad ban ïaid beit ka kamai, khnang ba u duk u suk un ym jynjar. Na ka daw jong nga te long sngewbha jynjar mo, dei ba aïu nang sa shisien long mut khang nang sa shisien long lockdown. Mynta la bna ba haduh 5 baje la lockdown mo. Long jynjar hi. Ngi ïa bylla ne da. Te da dei ba ka sorkar ka pyrkhing biang ïa kane ka lockdown kaba mynta. Te phin leh kumno? Ki dang don lad ki kam kiwei ne? Ka lad te ym don shuh, ngi la ïa im beit hangne naduh sdang nang ban ïa peit ïing sem. La im beit hangne te la jynjar te la. Shu ei ngi leit nang batai shuh sdang ka mon jong te ka la jrong. Biang da ïa kane u even em, even namar shibun private hi. Ki kali em kamai em da pynlait ki odd even tu baroh khoit em. Shibun ki kali private hi. Baroh ki la i hi baroh sista shibun private hi. Ka ïa kane do duna hi ka block. Ïoh ban bylla shuh man ka sngi ka. Jynjar ïa ka bylla. Ka bai ka lip shim ka namta? Ka shim 10, 20. Haduh 10, ta Mawlai 20, Stargos. Jingpynpai ka tarik, jingpynpai bnai dei. Ai. Nang ram batai ba. Te kumno? Nang don shisha ne, ka dang don ruh. Te